Hagalai Puay Tarik Jamang, ki Dr. Nakasunjuk Association of Oral and Maxillofacial Surgeon of India, North East Chapter, kin penlong yakajing examine clem odor, free medical check-up, hakli yodo nakabenta ki pajba, ki ba syong dukan, ki ba kit jingkit, ki ba one see one pet, ba dia baro ki ba kwa, ban shim yakani kalat ka kabu, hakani kasni. Yakani kalumpong, exam free medical check up lapan ya de kinong yalam kan ka sunjuk jang ki doktor bala pentibet bha ha ka jing yalam jo Dr. Mansankar Jarwa, Chairman Indian Dental Association na Meghalaya, ka Dr. Bobby Linda Majau, Convener Association of Oral and Maxillofacial Surgeon of India, baru Dr. Freddy Kharmauplang, Secretary Indian Dental Association. Kini baru langut kidai ki doktor ki bala pentibet bha hala ki jong ki pangjing start ban sumar nong pang. Kilakun tu khot patwe ki palba ban wan syakani ka lumpong examine A klem odor ka ban long hakli yodo ha ka lai phuai tarik jamang knang bakin tip khamba yala ka jong ka jingko jingkhia ka balong ka spa ba koridor tam ha ka jing embryo hangni hasla perthei. Hong mentaus nem jong kani ka banga batay mene ka oral and maxillofacial surgeons dia khat lai tarik jong February ka theme ka de komno ban light bat banyada bat banap kloy ka jingpang bampang hasuntur ka thong mentaus nem ka de ka target group ka de ya kitu ki brio ki batre kini ki kamnya kali kom ki truck drivers lani ki taxi driver ki bangop hai ki jingbam ki bas new bat ki le ki de ki bam ki long bam suit nyo lani ki long kim tip mo ki long ignore ne ka oral health ka jong ki Dilawan batai kisah simptom ni. Kisah dan symptoms jongka jongka jing snew jong duma pokok suntur kade kita hi kibala ong menye mi snam na ki do benyat ki at ka do benyat baka do ngap ko long jingam di kum itu ki normal ki do benyat ki long ping ki long internet ban bedroom mo ti kidan kini ki benyat ki ba loose no nang ta kidan kini ki dakli ki daksal kidan ki ulcer nang ta lada bam kanu gajing bam ka bastat ne ka bakhalut ne ka balong spicy tika do benyat ne ka do ngap ka terhab ha tikini ki signs ki ba la ban syam ha ki shintur jang kini ki beri ba banan kam hayu duma manus nampan kapor hingi ju penlong ini ki program limba ki association ki bapher teng iru ki don ki doctor su nak liang kajong ki simet ki penlong ini ki jat program nak government ki penlong ini ki jat program padahal ngi yo don ki por ngi yo ki response ki bobyang baki nok snong jong ki jaka ki wan ni jong ki kumentang ni penlong hakli yo ki la ban wan but ke ek bangi hadin katu kat ni teliki jing pen ki program ki bangi la penlong kolong ba ki brio ki tieng bentip ya ke jing pang jong ki kim kwa bentip kata di kawe ka penlong ki bakin la ban wan hendrai la da phikali ya ka success rate ho ni lada ngala ban ong lada ngaong da ka percentage maybe naki spomut ki bawan armut ki yo ke jing mentoy nomor ke ek badon kamah ni kolong ba hadin bi la tip ya ke jing pang kam kut tang ta ni ki haban follow up ngi kum ki doktor ngi ai lat ngi guide leki ni alam lenti ki ban batai ki ai ka ban le nang tu shakhmat bat ki tu hi ki ba ya shakhmat bat ki tu hi ba khen ki ba sim khya ya ka jing sumar ti ki yo hi ki jing sumar ka ba byang bat ki kot na ka ai ka ba ki pang kan sio mira ready ni wan mat jopi ha gani kapor ni wan nakaseng jongka Indian Dental Association Meghalaya State Branch but nakaseng jongka Association of Oral and Maxillofacial Surgeons North East Chapter dengan ngadi Dr. Freddy Kharmauplang, Secretary jongka IDA Meghalaya State Branch ringkat ngadi dan kini ki arang Dr. Bobby Majau beri convener jongka AOMISI North East Chapter dan Dr. Mansankar Jarwa beri senior chairman jongka IDA Meghalaya State Branch ni wan mat jopi hani ka po ban yuthu ba nakliang jongi atli kiseng ngin sa pelong kawi ka program kumbangi ju pelong manus nem ringkat ba kiwi ki program bangi ju pelong ding ba ka association jongi hagani ka live hoi trik ujemang arja apsan ka bomod lasis ka hagani ka sadre 11 sis jang ka 11 hang te ya po klio apo yodo nada ka po kandai biji step ngin dari ya kawi ka program ka ba ngin ai kan ka free oral and dental screening camp hakabang ngin
screen ya ki shintur ki jongpi ki bian ki jongpi bangin pek dan kino ki jingpang ki jingmang ki bidan ki shintur ki jongpi kenang bangi la ban yathu yapi ban ai awareness yapi ban bangi la ban pin yathu pi kumno ban sumar kumno ban yada yaki di kindia kata gede ki jingtu jungi bangi mana paling japi hakini kapor Baro ngade Dr. Bobby Linda Majau ngade consultant oral and maxillofacial surgeon hangtay hapo sa Pagkaya Hospital. Tingidan na kanika Association of Oral and Maxillofacial Surgeons of India, but manusnem ngiju rakhiya kanika Oral and Maxillofacial Surgeons Day kakalay trik jung February. Ti kathi man tausnem na ni kamat padeng man tausnem katay kumno ban yada ban lad nakajingpang bampong hakasintur but kumno ban lap kloy ban sumar kloy gajingpang bampong hapo kasintur. But kung bangitip bagani kajingpang bampong hasintur hapo kajala jungi kala jalay bah but kidan bun na kibriyo kiba kibang tip pakila dan ni kajingpang but dan ru kiba tip hindi kilia bamsit nyo kimuat da kajing sumar hakapo bade ti kajingpang bampong hakasintur hi kade kajingpang gabala bet hi ban sumala dalap hakapo badang biang but bakadang red ti namar bangi pelong ikan ika kam hangte hakli yo hakalai foi trik jong u banai mi menta kasi sejan kabangi rakhir yo ka well no tobacco ti lembakan ika kam ngi kwa ban create ika awareness lan ngi kwa ban penshai ki pat ba spanga jing snew jong duma bat kum jo ru hakatu ka sing in screen ru ika shintur jong ki brio ki bawan shatu ka yo lada ke de kinong shong yo ne kinong thiet nong de lan ki de ki nong nya kali kum ki truck driver ni ki taxi driver dia kumbangitip hi uduma upenyap shibon million ki briman na usnam but uduma ru hi nakatadam jong uduma ru hi ki bon ki brio ki yam kata bangi khat ka secondary smoking dia uduma hi udan shibon ki chemical na ki sbur na ki carcinogens ki ba shibun bha ki bala ban penyo eka jingpang bampong ha ka shintur ne ha ka rendang bat kumjur ha ki tor ha ki lungs juni ti umdai tang kata di dumar hi usnio ya ka overall health jangiru la ban yo eka jingpang stroke ne ka jingpang kalong snam kom ka heart attack ne ka jingpang ha ki lungs ki jingi bat shibun ki bebe ki jingpang ki pasnio